Lade ïa ka jingpyrkhat ïa ka khubor aïu kaba ngin ïoh ban wanrah ha kane ka step, ha ka jingïadei bad kane ka jingïaseng nongtrei. Ka la wan ka sur kaba kren ïa nga ban ong kren ïa ka khubor sha ka jaitbynriew. Ai ïa ka khubor sha ka jaitbynriew. Ki nongïalam jong ka Pastor Fellowship, nga ngeit ba kin pdiang ïa kane ka khubor kaba nga wanrah. Lada nga la divert lane ngam shym la pynshong nongrim na kaei kaba la seng nongrim ha kane ka theme jong kane ka snem, hynrei nga ngeit ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid bad ha ka jingkren ka sur ka jong U Nongpynim U Jisu Khrist. Nga ngeit ba kane ka step kan dei ka khubor kaba U Trai u la ai ïa nga, nga la pynskhem ïa kata. Haduh kine ki sngi kaba nga la wan hangne, nga la ïa kren haba nga ïaid, haba nga ïeng, nga la ïa kren ha ki kamra thiah kiba nga thiah, haba nga shong ha ïing nga ïa kren bad U Trai. Nga ong Trai, kane ka khubor kaba me ai ïa nga, hato ka la biang ka la bit, nga la pynkhreh, nga la puson ïa ka. Nga sngewkmen bym don kano kano ka jingartatien ba ngan ïeng ban pyrta ïa kane ka khubor, ïa kane ka step kaba nga la pynshong nongrim na ka kitab jong u Jeremiah. Na ka kitab jong u Jeremiah, na ka lynnong kaba 17. Bad ngin sa ïa pule ïa ka dkhot kaba nyngkong, ngin pule na ka dkhot kaba 14. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To pynkhiah ïa nga, A Trai, te un pynkhiah ïa nga. To pynim ïa nga, te un pynim ïa nga. Na me long ka jingïaroh. Kane ka dei ka jingduwai ka jong u Jeremiah. U Blei u la ïoh ban khot ïa u Jeremiah naduh ka kpoh jong ka kmie. U Blei u la ïoh ban khot ïa u Jeremiah ban leit ban ïalap, ban long u nongïathuhlypa jong U Blei sha ka jaitbynriew ka jong u. Bad kata ka long dei ha ka rta kaba dang samla, bad ka dei ha ka rta kaba 25 snem duna. Haba ngi ïa peit ïa ki jingthoh, ïa ba la record ïa ka jingkhot ïa u Jeremiah, ka jingmut lane la jer ïa ka kyrteng ba la ïoh nam ïa une u prophet Jeremiah, u dei u prophet jong ki ummat. Prophet jong ki ummat. Te phi sngewthuh, haba ong u prophet jong ki ummat, ka don kaei re kaei ha ka jingim jong u Jeremiah ba ka wan ka jingktah, ka wan ka jingpynkynduh ha ka jingim jong u. Bad kata ka long dei namar ba u ïohi ba kane ka jaitbynriew ka jong u ka dei ka jaitbynriew kaba ki dei kiba la len noh ïa U Blei, kiba la lyndet noh ïa U Blei, kiba la klet noh ïa U Blei ha ka jingim. Ka dei kata kaba pynlong ïa u Jeremiah ba un don ïa kata ka jingduwai kaba nyngkong. Ka jingduwai ka long, Ko Trai, to pynkhiah na ka bynta jong nga. Pynkhiah na ka bynta jong nga, Trai, namar un pynkhiah ïa nga. Kaei kata ka jingmut? Ka jingmut ka long namar ba u Jeremiah u ïohi ïa ka jingjot jong ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba la shah ring mraw. Balei ba la shah ring mraw kane ka jaitbynriew Judah? Lada ngi peit ïa kane ka lynnong, ka daw ka long dei namar ba ki la lyndet ïa U Blei. Ki la lyndet ïa U Blei. Bad ka dei kata kaba pynlong ïa u Jeremiah ban ïam bad ban duwai ha khmat jong U Blei, ban kyrpad ha khmat jong U Blei ba U Blei un ïoh ban pynkhiah na ka bynta jong u. Pynkhiah ha ki artylli ki bynta. Ka jingpynkhiah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem ka jong u Jeremiah. Ngi ïohi hangne ïa ka jingduwai ka jong u. Namar balei? Namar ba U Blei u ong ha kane ka dkhot kaba 9 bad kaba 10 u ong kumne: Ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh, bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, nga tynjuh ïa ki khlai, katba nga ai ïa uwei uwei baroh katba kum ki lynti jong u, katba kum u soh ki jingleh ki jong u. Ka jinglong jong kane ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba la phai dien na U Blei, ka dei namar ba ki la lyndet ïa U Blei. Lada ngi peit ha kane ka dkhot kaba 13 na kane ka kitab jong u Jeremiah, kaba ong: A Trai, ka jingkyrmen, ki Israel baroh kiba lyndet ïa me kin lehrain. Kita kiba ïehnoh ïa nga, yn thoh ïa ki ha ka khyndew, namar ba ki la lyndet ïa U Trai. Ka jinglong jong ka jaitbynriew Judah ka dei ka jaitbynriew kaba la lyndet noh ïa U Blei. Kata ka dei kaba u Jeremiah u long concern, u don ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ha ka mynsiem jong u. U ïam, u lynñiar, u duwai ha khmat jong U Blei. Nyngkong kaba u ïam, ma u wad nyngkong ïa lade. Ngi don ha kane ka jingïaseng nongtrei. Ko ki para bangeit, ki paralok kiba ïeit jong nga ha U Trai Jisu, ngi long kiba wan hangne, ki dei ki briew kiba la jied, ki dei ki briew kiba la mad jingbym, ki dei ki briew shisien kiba ngi la experience, kiba la dep mad ïa u nongpynim ha ka jingim. Lehse na ki daw kiba bun ha ka jingïaid lynti, ka pynlong ïa ngi kaba ngi lah ban lyndet noh ïa U Blei. Ka jinglong jong kane ka jaitbynriew Judah, ym dei tang ba ki la lyndet ïa U Blei, hynrei ki kyntait ban kohnguh ïa U Blei. Ki kyntait ban kohnguh ïa U Blei. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai Jisu, ko ki paralok kiba ïeit ki jong nga, kiba don ha kane ka jingïaseng kaba mynta. Lada u Jeremiah u ïohi ïa la ka jong ka jaitbynriew, ïa kata ka jinglong jong kane ka jaitbynriew, u ïam bad u duwai, u wad ïa lade, u wad ïa ka khmat ka jong U Trai, u ïakren bad U Trai ha ka jingim ka jong u. Ma ngi kum ki bangeit jong ka balang, ma ngi kum ki para bangeit bad ki paralok Khristan, nga kwah ban ong ïa phi, haba ngi don ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, aïu ba ki khmat jong ngi ki ïohi ha kine ki sngi? Aïu ba ki shkor jong ngi ki ïohsngew ha kine ki sngi? Ka don ka thma kaba shyrkhei tam. Bad kata ka long kumba kine ki Judah ki la shah ring mraw noh, la shah ring mraw, shah ring nongwei na ka bynta jong ki. Ha ka jaitbynriew ruh ka don ka jingshah ring mraw kaba khraw ha kine ki sngi kiba mynta. Ha kawei ka por katba nga nang ïoh ban duwai ïa kawei ka briew kaba pangsuk, katba nga nang duwai ban ïasaid ïa kane ka briew kaba pangsuk, u ksuid u la ïoh ban ïakren bad ban ïataina, u pyni bor ha kata ka jingduwai ka jong nga ïa kane ka briew kaba pangsuk. Nga la ïakren bad une u ksuid da ki jingkylli kiba bun. Ha kaba khatduh u ong ïa nga, nga la ngiah ïa me shangpliang, namar me long u briew uba lorni, me dei u briew uba ka jinglorni jong me ka long palat. Nga ong, ngam wan hangne ban lorni, nga wan hangne ban hukum ïa me. Balei ba me pynshitom ïa kane ka khun ka jong U Blei? Katba nga dang ïakren, shibun kiei kiei ha kaba khatduh u sngewthuh ba un ym lah shuh, u ong ngan ym lah ban peit ïa me shangpliang, namar nga ïohi ba ka khlieh jong me ka don ka ding. Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynsleh na ka bynta ki briew baroh. Ym dei tang ïa u pastor shangpliang, hynrei ïa kita kiba la siewspah ki jong U Trai. U Trai ïa kine ki sngi u pynkupbor bad u pynsleh. Nga ainguh ba ha kane ka jingïaseng nongtrei ngi la ïakren ïa kane ka theme ban hikai na nga, bad khamtam ngi la ïakren shaphang ka jingtrei jong Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga ainguh ïa ki nonghikai kiba la wanrah ïa ka paper, ka la long ka jingkyrkhu. Ka balang ka jong U Blei ka dei ka balang kaba long discipline haduh katta katta. Kam ju ngeit kulmar, kam ju pdiang kulmar, bad kam ju leh kulmar. Na kata ka daw ngi hikai ïa kata. Ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei ba U Blei haduh mynta u pyndonkam ïa ki rangbah balang, u pyndonkam ïa ki kmie balang, u pyndonkam ïa ki samla balang. Ka balang mynta ka roi 700 tam. Ngi la don ki balang ha ka ri Khasi bad Jaiñtia. Nga duwai ba U Blei u nang pynkupbor, nang sei shuh shuh ki riewkhraw hapoh jong ka balang. Wat la kito ki bnai kiba la leit noh, la pynpait, la pynwet ïa ka dohnud jong ki riewngeit jong ka assembly, la pynpait ïa ki dohnud jong ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi duh noh ïa ki riewkhraw jong ka balang, ngi dang shu ïakren ïa i pastor iba ïalam ïa kane ka jingïaseng, la pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingduh noh ka jong ngi. Uwei na ki nongkren kiba U Blei u la pyndonkam, U Trai u la shim noh, namar u la pyndep ïa la ka jong ka bynta ha ka jingim jong u. Nga la duwai barabor bad ngi ki shakri jong U Trai, ngi duwai bad nga ngeit ma phi kum ki riewngeit jong ka balang ruh phi duwai ban ong, ko Trai, sa mano kein nga kwah ban ong ïa phi. Ngi ki shakri jong U Trai ngi dem khohsiew ban ong, Trai nga don hangne, pyndonkam ïa ngi. Trai ngi don hangne, pyndonkam ïa ngi. U ksuid haba nga la ïoh ïa kaba ïakren, namar ba u la thait um la nia, u ïohi ïa ka bor ka jong U Blei. Une u ksuid u ong, ngan mih noh, u la buh ïa ka bor. Bad kumta, sa tang khyndiat tylli ki second kaba une u ksuid un sa mih noh, u ong ïa kine ki kyntien shangpliang, shuwa ba ngan mih nga kwah ban ïathuh ïa me ïa kane. Nga ong, ïa kaei kaba me kwah ban ïathuh? Kawei ka dei namar ba nga kylli ïa ka kyrteng um ïathuh. Bad ha shuwa ba un mih u ong, namar ba me la kylli ïa ka kyrteng jong nga naduh mynne ngam ïathuh. Mynta ngan ïathuh. Ka kyrteng jong nga ka dei u Lucifer. Ka kyrteng jong nga ka dei u Lucifer. Bad kaba ar u ong, shangpliang, nga kwah ban ïathuh ïa me ba ha kine ki sngi nga la pynmih lut ïa ki ksuid, ïa ki volunteer jong nga naduh jop. Nga ong ba men leh aïu? U ong ba ngan shukor ïa ka pyrthei. Phi ngeit ne phim ngeit, phi pdiang ne phim pdiang, phi ïohi ne phim ïohi, phi ïohsngew ne phim ïohsngew, hynrei nga uba ïalap hangne nga ngeit ïa kata ka jingong jong une u ksuid uba la pynmih noh ïa kita ki volunteer jong u naduh jop. Bad dei na kata ka daw ngi ïohi ïa ka jinglynñiar jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kaba ka ri kaba rit eh. Kaba ri, ka ri kaba da tang shi trok. Kaba ïa compare tang bad ka district ha Assam, ka la jan ïa ryngkat ka population bad ka state ka jong ngi. Hynrei ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, u Soitan u map, u wan ban thombor ïa ka ri ka jong ngi. Bad kata ka long, phi tip ne em ba ka ri ka jong ngi ha kine ki sngi, ka jingwan ban thombor jong u Soitan ka long ba u wan ban ber ïa ka bih kaba shyrkhei tam ha ka ri jong ngi. Bad kata ka long ïa u drugs. Ki nongpyndonkam ïa u drugs ki la don haduh kumba 3 lak Tam mynta ha ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Lada phi ïohsngew ïa kaba kum kata, nga ngeit kan long kum ka jingïohsngew ka jong u Jeremiah, ka jingïohi ka jong u Jeremiah ïa la ki jong ki para doh, ki para snam, ki para jaitbynriew ki jong u, ïa ka jingshah ring mraw noh ka jong ki na ka daw ka jinglyndet ïa U Blei. Ym dei tang kiba la lyndet ïa U Blei, hynrei ki la kyntait noh ïa U Blei. Balei ki don ki nongdie drug haduh lai lak tam ha ka ri jong ngi? Dei namar ba ki lyndet ïa U Blei. Kiba bun ym dei kibym pat tip ïa U Trai, hynrei ki dei ki khun Khristan jong ngi ha ka ri kaba ïeit eh jong ngi, kiba la pyndonkam ïa une u ksuid drugs. Uba une u ksuid u la ring mraw noh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym tang kata, ym tang ïa u drugs, hynrei ïa ka kiad ha ka ri jong ngi, 46% ki briew ki ïoh ban pyndonkam ïa kane ka kiad. Naduh kiba don na ka rta kaba 15 bad haduh kaba 49 snem ka rta, ki briew ki la pyndonkam ïa kane ka kiad. Ka la jlei haduh katta katta, haduh ba ki ïing ki sem ki lynñiar, ki shnong ki thaw ruh ki lynñiar, wat ki nongsynshar jong ka ri jong ngi ruh ki la kul markhlieh kumno ban leh. Ym ba dih tang ki shynrang, hynrei wat ki kynthei ruh ha kine ki sngi kim don shuh ïa kata ka jingsngew lehraiñ. Mynshuwa ki kynthei haba ki kwah ban leit thied kiad, ki leit sha ki dukan kiba shadien duh, kaba ym don mano mano ba lah ban ïohi. Ka jingstad sha ki nongkhaïi kiad mynta, ki ai kyrteng ïa ki dukan, ym dei shuh da kiwei pat ki jait kyrteng, ki ai noh da itai i kyrteng iban pynjah sliang. I dukan ba la ai kyrteng i jingpynjah sliang. Bad dei na kata ka daw bun ki briew ki ïa nguid umbiah haba ki ïa tynrang ki ïa mareh sha ki wine store jong ka ri jong ngi. Ha ka ri jong ngi phi ïohi ne phim ïohi, don artylli ki competition ha kine ki sngi ha ka ri jong ngi. Bad kata ka long ka competition jong ki wine store, ki dukan kiad, bad ka competition jong ka diengphna. Naduh na Khanapara la welcome ïa ka state jong ngi ïa ki briew da ki wine store. Namar ba nga dei u briew uba la trei sha ki border Assam, nga pyrshang ban lorni ban peit, la welcome, welcome to Meghalaya da ki wine store. Ka la long ka jingsngew lehraiñ. Lada don hangne ki nongsynshar kiba ïeit jong ngi, nga kwah ban ai jingmut, to pyrkhat lem. Namar ka ri ka jong ngi ka dei ka ri kaba la ïoh nam, ka dei ka ri kaba la bun da ki riewngeit. Ka ri kaba la bun da ki riewngeit.